Kani ke All India Radio Shillong ke kubor ban puli de ibadah hun ramdi. Kimat bukong sanjong ke kubor menta ke stem. Ailat ke sorkar Meghalaya kinong hikai benile biang ya ke eksamen M10. An kan mau buram ke kenhunnya arsyaka kisipai kari ya kisipai balaklat no. But penkup buram menteri ki kampo iyeng ke sorkar jela uba melakemen remboy ya ki kena puli bepas pahajong ke amla rem constituency. Ki kubor bepenya. Shisngi hadian ke jingja syak kawang leer pensat kamat kinong hikai ke jingya ki jongki. Menteri ki kampo iyeng ke jela uba lakemen remboy ula ong bakite kinong hikai an ailat ya kita kinong hikai an ailat biang ya ki bentho ya ke eksamen M10 klem dan yo ya ke snem jongki. Habay day bakajing pendan kam jongki pulit ya ki leer pensat kamat uba remboy ula ong ba udang ap ya ke kaipot na ke bor district pantep ya ke jing shisha halor ke jingja baro. Ula ongro bahadian bala pentri kam ya ka section shispa saw pusaw kinong hikai ki balai ki kim shim layo ikajing bet baniat chakmat bat hakabaya day bat kanero urum ba remboy ula ong ba udang ab ya ka kaipot ba an shim da kanu kalenti la ban pin kan mahang ni ba kinong hikai hapo jong kalama jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association lembat ki dikot na kiyeng jong ki henen kesni kelas dang ikajing ya na umot kiyang nang ba kabadan hajan ke Shillong Civil Hospital siya main secretariat. Kita kinong hikai ke la syong bat sa amit la shibnai hajan Civil Hospital bandawai ke sorkar bantung kam biang yaki. Kekenhuan Army Service Corps Motorcycle Display Team kabalatip kum ka tornadoes kalawan poi hanong ba Shillong henen kesngi. Kekenhuan tornadoes kadai kekenhuan jong kisipai bal penshobit bhai ki brio ban pet halor ke jing trim jing shlur ke jing dan sabat kum juru ke jing itrilang jongki menta ke sngi pratarik urisau ke Army Service Corps kan sabrakhe ke reunion ke bakhatway bat ke course day ke ba arspa andri puar jongka hakabakan penlong ke jing ken mau buram ya kisipai ki bala IT ya ke jing im na ke benta kari. Kekenhuan tornadoes ketemu ban penong ke jingnya arsyaka ke ba jan pa kilometers hakeleng ke than syatay lamingi. Kini kinongnya arsyaka kin selet ban penong ke jingkan mau buram hakeleng ki war memorial hakathan bakentup ke jela Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya bat Nagaland. Kekenhuan bakentup ki khatsangut kinongnya arsyaka Royal Enfield balaklam khamat da Major Ramya Venkat Batu Kapten AS Grewal kilas dang hikani kejing ya lenti na Tezpur hakabala kawe lama da Lieutenant General DS Rana. Kinsale kejingkan mau buram haka war memorial ha Shillong shwaban kawe lama biang yaki da Lieutenant General KC Panchnan Nathan Lashai kesngi. Lapan semua patba kamat data junction ke program jong kejing rakhe besis nam lenter ka Election Commission of India ya kejing pensyai ni jing pensmutu kinong tap vote. Ya kamat data junction lapan semua patba na du hanin kesngi ha ka All India Radio. Kani ke program ke bajrong khat san minute kawe ke benta kan don hadu san pu ar teligi benta bat an sapen sngap man la kesngi thok ding ha ki ar pulai teligi kitien ha keleng keri. Ya kani ke program an sapen sngau hapring Nyau haduk khandai beje haki Vivid Bharati Station FM Rainbow FM Gold bat haki primary channel jong ke All India Radio. Kapang jong ke benta bening kong jong ke ni ke program kalong ke jing pendung kerteng jong u ni kanong tap vote. Meghalaya ki don saungut ki beyo thamai ke COVID-19 henin ke sngi bat ke jing don ki berang don ni ke jing pang ha ke jela menta baro kilong lai phongun. Kila don ro shipongut ki balakot no na ka jingpang hanin ka sngibat baro ki balakot pura na ka COVID haka jela menta kilong khandai pusan hajan reus pasaungun pat ka jingdon ki balaklat na kani ka jingpang hadu menta kilong syajan reus pa arpho arngun haba pai pat syakari ki don khandai spa khandai pinyongut ki bayo thamai ka COVID-19 haka leng kari ka jingdon ki breu ki berang don ni ka jingpang ha kari menta kilong palat laipo hajar ngun ladaban ai palat Arspa khat pra klur prapopra lak teli ketika COVID hakari hadu menta hapo jangka nationwide vaccination drive. Ketenat kekuat kekia ke sorkar pedeng kelayatu baladep ban ai palat lailak hendai penyu hajar teli ketika COVID haki ar pesau kenta balala. Kejingdon ki belakot nakani kejing pang hakari menta kalong kendai pupra pon nyusan nakashispa. Hakaba ki ladon ru hadu lahajar kendai spa prangot ki breu ki belakot no henen kesngi.
Ladap lut ban penbit penbiang ki jing pen kre na ka benta ka jing wan jong menteri ki kampo iyeng ke sorkar pedeng ubat ubalong ru nong yalam barong ba ke BJP u Amit Shah lembat u presiden ke seng BJP kari u JP Nada hanong ba Guwahati henen kesngi. Kini kinong yalam kini simbenta ki program ba per ha Assam kentup ru ik jing yalang bakongsan jong ke seng ha ke jela. Kinong yalam barang ba ke seng BJP ha Assam ba kentup ya u menteri rang ba Himanta Biswa Sarma ki menteri ke sorkar pedeng usar Bananda Sunowal u Ramesh Warteli uhe ka BJP ha Assam u Babesh Kalita kini don bentalang ha kati ke jingyalang nalor kiwe. Kini kinong yalam menta kesngi kin sepli ka opestrekam batamai ka BJP ha ka jela ha Basista Charali ha Guwahati. Ka Atal Bihari Bajpai Bhawan ka badan riu mala kandan ro ya baro ki jingdan kam katkum ka juk bamenta bakentup ru ya ki hol jingyalang. Lasai kesngi kini kinong ilam kin saya yak ajing keren ru ha ke jingelang pat ba jong ki palat 1,000 ngot kinong tre jong keseng hakana para. Menteri ki kampo iyeng ke sorkar pedeng un saya dan bentaru ha ke jingelang ke Banlong ha Guwahati menta kesngi halor kumno ban khang lat ya ke jingkai drok ha ka than chatela mi ngi. Un sa ajing keren ru ha ka North East Council lasai kesngi bat hadian kani un menteri un sa pliru ya ke Convention Center bat ke jingelang kabasisian sisnem jongki SP hadar kau. Kani kubor kawan Shipina ka All India Radio Shillong. Kum ka jingpen Shillong ki kena puli ka Amlarem constituency henin kesngi la penlong ya ka jingpen kuburam ki palat lais pa angot ki kena puli da ka kusnam ka bala ainam ka New Amlarem LA Constituency Academic Awards ha Inowell Hall Amlarem. Kani ka kusnam kani ka jing sedang jong menteri ki kampo iyeng bat ubadiru MLA kathan uba la kemen remboy. Hapa ajing kren ha kani ka jing yalang uba remboy ula ong baki kena puli kimde ban huni ki jing nang jing tip jong ki Henry ki de ben penyar shu ki jing lum jing tip jong ki na lor ki kot puli kam tam ha kani ka jok bamenta ka bakila ban le da ka jing rap jong ka internet. Ula ong ro baki bre ki banabat jela ki wan bantrei ha ka jela jongi namar ki yo ki lat ki kabu kani hi ka pen ba kamdan ki jing kerdo kam ha ka jela kumta ki samla pule ki de ben sngu thu ba banyo ki kam ka jam omde tang ka batrei ki kam sorkar u chief secretary ka jela ba Donald P wa lang ro ula ai jingero ikinong hikai ki bala sandur ya ka imlang sa alang bad ula ong bakini ki khna ba menta ki mi na ka jing trei shitom bat ka jing ai ti lot jong kinong hikai UDGP u Dr. LR Bishnai ha kajing keren jong u ong bahakini ki lais nem balalet ompat judan ki kam bayade bat ki drok ha kani kathan bat ula ajing ero shikat de ya kathan ha ka bayade bat kani u Bishnai lekan tu ki khna bakin mi shabar kajela ro ban beteng ki jing puli bakam shaneng jong ki bat ki dei ro ban trei shitom ha ki jing puli bat ban care now drop. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ulo khot bat yawe ki nong shong shnong kari bakin pa ki jing a jing bot jong ki ha ka program man ki ba jong u ha ka All India Radio ya ka ba an sapen sngaw ka lai tarik menta u benai kani kan de ka benta ka ba khandai pisau jong ka man ki bat menteri rang ba do ulo ong ba ki pat ba ki la ban ai jing mut halor ki phang ba un ai jing krem na ka benta ban wan jong ka man ki bat kipat ba kila ban pa ki jing a jing mut jong ki leng ba ka namo app lani ha ka MyGov Open Forum kila ru ban chupon klem doran kam siu ha number iwe pra not iwe new pra not but record e ka jing kren jong ki bat pa shu menteri rang ba do ha ka tin Hindi lani English an play ka phone line na hado ka arpu pra tarik menta ubnai kipat ba kila ru ban shu ai ka miss call ha number iwe khandai RR bat buat ya ka link ka ban sapa link ba ka SMS ka ba ailat iki ban ai direct ya ki jing a jing mut show menteri rang ba do Kakasi Janja Church Leaders Forum KJCLF henin kesngi kala penlong ek jing duai kerpang ha kayeng mani KGP English Service Church Police Bazar banduai kerpang ikamat by debat kera jong kesorkar banbu iki kasino ha kajela Secretary ka KJCLF Reverend Edwin H Kharkongor ulong bala penlong ek ni kajing duai kerpang kera jong kesorkar halor kajing khang iki jaka khalai bat kajing pendamno eka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2008 haba pai shakaliang jong kajing kta ke besniu ki bala ban mi na kakam khalai upastor Kharkongor ong bakani ka kanhun ka khot ya baro kinong yalam balang ki seng balang bat kiwe bakin kersan ya kani kamat ban khang ki jaka khalai ha ka jela
Hadirin kejingyo jingtep kebatikna bakiladon armut kibre kibaladon hakakali kebanuan kebawan na Assam ban penpoy ki drok sha Meghalaya kapor khatwe statement step hanin kesngi layo obat yakawai kekali kebadon yo registration number AS not EYZ pra ar sansan hakabala penlong ya kejing talasi ketika kali hakabala syamro ya ki south li kisindok kebala suba bekidiki drug heroin hakabala kejingkia kabalong saupusan pon live way grams nakawai kabreo kebakerteng kebina sarkar saupusan snem karta nakasnong khatsau mail kabala suba bekidiki nong kai drugs nolot ketiki drug layo kurup ru artli ki mobile phone bat yakini ki arngot lakem bat lapan ngat ro ki hapo jongka an NDPS Bada syaban penkut ya kekubur sasien kimat bakongsan. Ailat ke sorkar Meghalaya kinong hikai banyele biang ya ke eksemen M10. An kenau buram kekenhunnya arsyaka kisipai keri kisipai balaklat no bat penkup buram umentri ki kampok yeng ke sorkar jela ubala kemen rembui ya ki kena apuli ki bepas baha jongka amlarem constituency. Bat mentang lapoish ke bekut jongka kubur ke bawan Shipina ke All India Radio Shillong. Kami ke All India Radio Shillong,